Teh ni kapor ni yon sedang nak ni jeng syak rijongi. Teh bini kong yang penyang sngewbha piwi kun hap kena syak ni jeng sing lang jongi ni stem. Teh kum ka jeng kerpan. Syak bingin sedang. Teh kat kum bingin buat nanti ya ka protokol jong sarkar. Tingi sngewbha bang kerpat bingin nyasong kam jengai iwe. Maintain ya kata social distance. Syong kam jengai. Syong kam jengai. Kuma PIM tahu ni kena pang lak sedang ban senang ban buan biang. Te kenang ba kejiseng kena jengi. Kenang ba yat baik nanti tingin hab ban buram ya kata. Teh ni kapor yang sedang nak ni jeng syak rijongi. Teh bini kong ngap jang sngewbha piwi ki kun hap kena ibarat syak ni jeng sing lang jongi. Kum jurung ngap jang sngewbha ki kun hap kena ki bapait lembaga YouTube channel ke jong Balang syak ni jeng sing lang jongi. Teh ni kapor syak bingin yo ban sedang ni jeng syak rijongi. Ini pendam lang U Blei ke jeng duai. Kabruk ki kaman. Ukpa jengi ba beneng sai sen pan ngiwan wendam selak jat ibu khoi bakentang ke jome acara sekunran. Ngamla acara sekunran kanam dapen pau ke jeng skong wo yeme. Lembaga jeng dan kat ke jome ke ni sngi ke tiau bela let nyo bakum ju melawan ya lampat yangi kum ki kun hap kena kum de dang step ngap ban yo ban wan men syakri lang ya korteng badan bor ke baim ke jome acara sekunran. Isne lang mame acara sekunran men nyalam yangi kum ke Jingiaseng Khynnah Nang tagi nong simenta iwe piwe acara sekunran. Maka baik bentar mungkin pendam kendalong de kapor ke jing alam kapor musim ku jome acara sekunran. Dan kat ngi sngi po nang sa mentang sngi baru sngi kijing syak rijongi. Ni baru apan keteng jurkes mentah sebam jukro halarta. Amen. Tani por pat chop ngin yo ban simenta ka jingruai ka basipau Wan kena tu yaro hallelujah amen. Buram yukres baro hallelujah amen. Ujisu belongs im hapo la kamen sim ngen aingu kad ba im hallelujah amen. Kejingroi ka bashpau hadin kata ngasakarpan ya nong pulis dang owan na metre bare warjri bin pulis nak tin kejong Blei bakum juru nemes dalam pertu bin dalam Blei jeng duai. Kejingroi ka bashpau Hallelujah.
man pulie nakasam lenong basispa dekat baningkong bat baar tu yakin ut smutanat ya utrai pi kapertai barot tu syakri ya utrai da kajing kemen tu wan hakmat jong u da kajing roi keblai shibun tungin let lang khmat boleh jing duai khabrep kan barot kuk pa jingi bah bneng kumni pan pa sin ngwan bandem ret hak mak slaja bakhu bentang ki jong me kin kupa imla klam da ai ngu ime ki jing lon kat ka jong me makat hadu kuni por klem mat ki jing im ka jong kumni kumbangi long kari ki jing ba ki jing snei ki jing don rengkat bat ki jing ai ki jong me ngi kin kupa hoi kin kupa ngi kum ki khun ki hep khna kin kupa ngi yo kumni rang step ban kiyo ki ying ku khoi bentang ki jong me bangin yo ban yaro ban buram ki teng em bat ban bor ki jong me kin kupa isnei me lam ngi we pi we mengin don apo kata kecing lam men sim bukhui jong me kin kupa bat scam me ngi we pi we kin pa ngi long tang ki bri betlot e kin pa mengi I kin ko trai pa ngi em knik perthe ke be e kin kupa ba uni ko nyang jipang ba sai sien pa ula yo ban sar kin perthe bat sai sien kin pa rengi kum ki bangeit ha me kin kupa ngi chane scam me ban ngi dwai ke snam ko jong me ke ban tap pat ngi sai sien kin kupa mengin long apo kata kecing da men sim jong me pat apo ka jing ker ke pa kot keskem ko jong me kin kupa tu snai men yala mengi we pi we kin pa bat kum ju rungi wan wan buti kini ki jing sakri ke jongi ni IT mi baro kin long po ke jing lam bastat ki jong me kin kupa isnai me men don lam don kat kin long lam jong ke Jingiaseng Khynnah baro kin pa kin long liat de ke bor ke jong me kin pa ni wan ban buti ru I Nongkren I badan ke benta ke bakra ban sam ku bor ke tien blai ke jong me kin pa tu isnai men pencet bor pan mi I kin pa bagi bagi inkran kan mi action tur ke jong I kan mlong ke jing start ke jing champang ke jong I kin pa re nyo mahat pat kan pa ikata ke jing lam sim ba khoi jong mi bengi kum ki bas ngap e ka kin pa nyo ban priang e ka ke donut ke jing im ke jong I bengi nyo ban pendon kam pat ha man ke sin jam ke lentiat ke jong I kin pa sim ti ma mi ngi I we pi we bat kum juru kin ke por ke jing sakri ke batang sa kin pa Isyan nga pan IT apo ekstang ti blek badan bor ke jong me sengo bat sengap ik jing khot kerpat da ke ba me ma bi bun ki duna ki palan syam pan sengo si ke mon ke bakhoi ke jong me na bai kini baro ngidam ngo I pan kerpat ban priang ru ha kerteng jong turai ban pan im jing Jesus Christ na do menta shiduk I arta bam jukut ru amen Takum ga jing ban biang sai sien makarpat I ni kana punya song jengai we na song jan nya song jengai we mo man pen pa biang sai sien nomor ba pi kat nang ya Singapore kene kenyang Jepang ila sang ban wan bun biang kani kari ke jong iru tengah karpat pi ba punya buram ya kata bat but bet but nanti ya kai ba ka sarkar la yung ni song lang ka jengai a song ka chete tengah penpa je songo ya nong plus dang yo owan na metri bare wajri ba la pen songo ingi nomor ka to ketian ke jong blai ba kum juru ya mes in dalam pertua bela ya lam yo blai ke jong duai tengah penpa je songo epi ba pelak loi ban chim ke benta bo blai ru nang kyrkhu epi baro ya ni opor pan nginyo ban poi nak skoi pa ke benta nginyo songo ya ke jing pen bana ni general secretary hadian kata ngin sayo sakarpat I Asia bersengoban walam I jing ango sini sekman hadian kata sakarpat ya I general secretary Miss one please cha semle ba sengewbha ban pen kentang I jing ango oblai I jing duai So kani kalau ke program nak bentala shimtiyo kata arpsantrik bana basa arja arpway in yo no ilam na chairperson ino ilam jingroi na ibanet scam renja I organize na Mr. BL Nongpir inong police dang na Daniel Saukeme inong duai na Silverine lingdo nong lan but Nongkren I Mrs. RL po beri an omya saisin la shimtiyo kata arpsantrik bana basa arja arpway in yo no ilam na chairperson ino ilam jingroi na ibanet scam renja I organize na Mr. BL Nongpir inong police dang na Daniel Saukeme inong duai na Silverine lingdo nong lan but Nongkren na Mrs. RL po beri kini kilong jimpen bana
ngin duai khap brep Kukpa jing ibah benengi aingo kin trai jisu bi ye me namar ke jing ri jing sumar ke jome bangi lapat kumni kin trai bangi yang wan poi ke ni ke yeng ke bakoi ke bakentang ke jome ya ke bangi yo ban ya ro ban penan braman syakri ke keteng ke jome trai mi i kin trai jisu bi ingi kum khana kin trai jisu bi ingi pal yo ke takalat ke balat lut ban syakri ye me kin trai jisu bi namar buan ki tu kon hap khana ke badang hapo ke shi pos nam kin trai jisu kim pat shimla yo ban wan ki ke yeng ke jome namar kan ni ke jing wan len shop jong kan ni ke khalam kin trai jisu bi hendengi duai ban sai jisu bi lamba ka bor ke jome men da men kian men ri men sumar kan ni ke ri ke jai men ri ke jongi baro kan tai bi khana bangi la bani le persya kan ni khana jing pang covid 19 kan tai bi ba sai sin bat ko ki khon hap khana kan tai bi ngin yo ban syakri ya ke teng ke jomi kan tai bi ngin yo ban wan kiu syakri ye ke jomi la lu kan tai bi mi i kan tai bi em hana ke perthai wadap tane ki jing sni ba bun ken re ki jing pang jing stam kin trai subi stang ka bor ka jomi ba kin trai subi ke bala ban da ban ke ringi kin trai subi ni ki baro kin trai subi ki long tang ki breu ki batlat kin trai subi kim tani khmat jomi kin trai subi ni duai kin trai subi khmat jomi kin trai subi ba mi men yalam ngi kin trai subi ni singi por ni duai ro kin trai subi men dalam daring kat ba ngi khon hap khana kin trai subi na du ngi dang ret kum ni kin trai subi ngi men hikai ngi men yalam ngi ba ngi ya ta kalinti ke jomi kin trai subi khana bangin om kin ria no la sha andang ila he la san kin trai subi lingin buat kita ki jing kai in buat kita ki denjat ki jomi kin trai chi bentar kin trai subi ngi wan ra ki ni ki jing a ki baret khmat jongi kin trai subi ni duai ba men kyrkhu ki kimi ki pa ki jongi kam ki jam ki jongi baro kin trai subi ki long ki jing kyrkhu ki ba me hi mala the ki jing em ki jongi ki ba man la ka si kin trai subi ni wan ra kin diat sha kam ka jongi kin trai subi ni duai ba she ku ma ka jing seng khana kan penan kam ki ni kin trai subi kan long ka ba pen khrawat ba pen yar ka hima ka gospel ka jongi kin trai subi ni duai ro kin trai subi na bentai Nongkren I badan ka bentak bakongsan ban sam ka khubor na tin ka jomi kin tai su bin chai bori I kin tai su I dong men sem u jomi kin tai su ba ka ek ba in kren ba in aji kai ka ni ka por kan long ka jing men toy ba ka jing kai ngi ko khon khana baro ba ya baro am tangi badan ha ka ni ya baro ki ba pe ya kaling ba ka ni ka YouTube channel jong balang kin tai su dalam dekat ni ka jing syakri ka jong ni do sedang do anda wai no kin tai su ma is bun kilat bun jubin song si ka mon ka jomi na bai kini baro ingo ngidam ni pana ka teng Jisu amen. Tengah penpau je sungguh General Secretary belai tu jeng benar bakum curu nam ta jeng pen ketang yang ni jeng engok khmat U Blei jeng duai U Blei Un kyrkhu General Secretary ba penang la pen kit men ba ya kam Jingiaseng Khynnah dan ni apor pang in poi no sakoi pak benta kata penyo sngau ya khubor ramba tien ke jong Blei ngidan na pleng jungi ya imes Telly Rynjah hangit kam dan na pleng jopi itu I dan pat kebam itu Telly Rynjah song sa ka dong ping wai de julong ru baju nang yarap nam ta ka Jingiaseng Khynnah bat kumju ka Jingiaseng samla man bangi dan kam ngi ong I be nyarap ka breng ki kam tengah priang sngewbha pi Telly Rynjah ba kla kloi ban shemi ka ni ka benta ba kum ka Jingiaseng Khynnah kla pun be japi ba pun sam ya kubor ba ka tien ka jong Blei tengah ngit kam ba kubor ba pun sam ha breng ka jongi kalong ka jing kyrkhu ba ka jing mentoi nam ta ka jongi ki hap Khynnah wei ba kum jur nam ta ki hap Khynnah ba pe lembaga YouTube channel jong balang te kum ka jing pun kre ngin ya sim benta lang ka jing ruai ka ba arpuar ka jing ruai ba arpuar dan ulok ya ki Khynnah ren haneng ki klur pernai ulok ubamla kala lajing ie bajanai lakum ki lok ka perthai bala ban kalapan uni de ulok bat phi ban em ban yap kan kum tu ka jing ruai ka ba arpuar ka khot kun kong ba hat balai Dan ulok yaki kenare haneng ki klur pernai ulok
Good morning. Ningkong ngai kublai ya I chairman bapen ya I kanika Jingiaseng kumjuru ya ki hap kena ki baret jonga ki balong bu kum ki para jonga nga kumjuru ya ki kun hap kena ki baret ki bapet nala ki jong ki yeng kesam ning ba ki khot ki bua ngai kublai ya pi baro ha keteng jong U Trai Nongkren I Jesus Ningkong ngai ngoi ru ya U Blei balapelai nga ba pi baro lam kum dia banyak pai ha ka yeng bakantang jong ni ha ka ni ka step ka menta dengan ai kublai ru ya ka program komiti ka bala ai bentalem yang kum dia banyak hakmat jong pi banyak sam menta tien jong U Blei dia shwa bangin le shwa bangin yo banyak selok na tien jong U Blei dong in le hakmat U Blei jing bai khap rep ken barwa ku pa sngewbha habning sisin patrai komit kun khna ki ba jong me mi wan man ai ngo ya mi trai ba mera dan kalam bat ni ha kani kami bro shimi ta hadu ni ka step munta dan kalam trai ba ke Jingiaseng Khynnah trai ba pat ru kumjuru ya ki nongket kam ji ke Jingiaseng Khynnah nang ba kinang la ban ya shkri ya mi di trai nang ai ki ru kamet ka bakat baknya dan kat ulam trai batnya kani ka por habang siyo bangan sam ya tim jam me di su trai ai bo dengan di su trai pen ai nga baki eki bangan sekarang ni por kin nong ki basai bat ru ki ban pediang pun hakmat ki jom me di su trai dan ai baki taki eki bangan sekarang kin nong ki barrom haki do nuat ki jingmut jing perkhat jom ki di su trai nang baki la bang snow tu ya ka ka bangan sekarang di su trai Napa ni kini jumpa di barat jangan sutrai. Napa kini baru yang try nak unjungi Jesus Kristus. Amen. Tesya bangin yo ban ya thuk khana ya phi ngan kali iwei jing kali ibarat ma te phi chuya che dan parlang ne am ba phi ya I beisno tenat Baha bapia long close friend mo masih am pia dan em hỏi em hỏi đây thì pe hanian kapor ngan kanjing thuk khana ka bangan ai ya phi kan kapor ka long sapang U David bat U Jonathan bala pensyong Nongkren naka kitab iwei Samuel len nong ba khat khandai bat arphau baru kini ki dekat ki bala tho kini ki lenong ki batai sapang U David bat ka yen ka sam jong U Jonathan te hendai ngamdem pen pulie ya kini ki lenong hani kapon namar kan sa syem ya kapor te nganget ba pindai let siyeng pen sngewbha ban det pulie ya kini ki lenong ngan ong biang sisien naka kitab baningkong U Samuel lenong ba khat khandai bat arphau ma te ngin ya pet hang nia ta U David u dei U khon jong U jese na Bethlehem ulong tau khna U ba ap lang berat bat ulong du uta U khna U basmat baha ban tem ditara ban rwai te nganget ma phiru phijis tenat em banya rwai banya tem Pisi alik praktis suki jing rai am Jingiaseng Khynnah hoi am dia uniu David ru ulang pemta kan boster ustenat bahaban rai ban tem jing tem dia uniu Jonathan pat udai tau khon jong usim sol kumta kini baro arngot David bat uniu Jonathan kila ya tap men siam baha kila long ru kum si para om kum kita ki paralak Mana kapor habaki ya kendua ki juya keren kai ya thuk khana ki lik kai lang kum ta ter te kum balong lang ken kum ki we ki para khana kum ma phiru haba phi shi ya kendua ya ki parlak ba phi shi ya long ba phi ya ru phi shi ya stenat am ba phin ya le kai sngewbha lang ya keren kai ben thuk khana la laki don laki long ki parlak
containation dang ru piestunat banya songkai lang banya kerangkai khot dia kini uni David bat Jonathan ru ya long kumta ka ya iet bha bagi dak ya kendu lang dia ha kan ni ka wei ka sngi pan uni Jonathan uladap kan dak ni ka jing susi ka bakrau ba uta kpa jong usiem sol ulong ta bajupang king khlia ubale kumba lamwer dia uni Jonathan uladan tang kata ka wei ken kalat ba ke ken ban penjam ya ukpa ya kani ka jingpang jong ukpa jong dia ula perkhat berong dei tang kani ka wei kalat ka balong ban dan kinong tem bat kita kinong ruai ba sngo tenat ban penjam bat ya kini ki jingpang ban penjam bat penjai ya kani ka jingpang king khli jong ni ukpa jong dia kumta uni Jonathan ula perkhat badai tang David kan uta uparlok namar udai uta nong ruai bat uta nong tem ubat tebet bahatia uni Jonathan ula lek kan ban khot ya David uta uparlok bo si ula ban wan chata shaka yeng jong ban tem jing tem hakmat jong ta ukpa namar ba hakmat jong ta ukpa ba unlong penjai-jai kenya taka jingpang jong dia uni David ru haba wan khot Jonathan ru kentat kenya kini ki jing khot jong di ulak kloi ken manet siyeng jong uni Jonathan dia nganget ru ba mengiru haba ki khot ki parlok parajor ngi banya wan sngewbha siyeng jong ki banya likai wat haba daki invite but dia ru ngi ya suten ngi se ya let ngi ya kentat ngi pediang sngewbha ya ka jing khot jing ki te henrei haba ngi dalet ru ngi long ngi ya sngewtenat ngi shong ya tu khana bat ngi sngewbha ka men siam namar ba dangi dan lang kum si parlok ngi long ngi long parlok ki bangi iet bha ngi ya ngi ju ya kamen ken ngi ya sngewbha te hendai pat ngim dei pat ken bangin suya Yeshuan ya pek khamat iwe banya bishini kumbalong uni siem soal pitep hakwei kasngi uni siem soal ulai iba uni David ju long tau khna ba start nong ya tu nong ya lam thama bakrau baha but barok kini ki brio kila sedang kan ban ya iet bat buram ya uni David te uni usiem soal ulai kenya kini ki barok te kumta uladap kan tak jing bishni jing pihon jing shuan kan ya uni David te hakwe ke namar ba uni usiem soal namar ba usyap tieng kan ba yo kini ki brio kin thung siem no kan ya uni David tiang pro yo ki yo no ya kenika khat siem jong yo shu ya kenika khat siem jong te hakawai ka sngi uni siem soal ula khat ken yo khon jong uta Jonathan bat kita ki syakor jong baro bat ula ong pno ba ong ba wang khilet ban penyap no kan yo ni David te henrei uni Jonathan pat udai uta khna bat uta uparlo ubay iet bat David te ulali ya thu kan ya David ba kita ki ki ba kpa jong ula keren bat ula let ya thu lut kan David ba ula thmuru ba penyap no sendan ya David namar ba utia kan mo ba yo kini ya ka khat jong te uni David ru ula yo snowlet ya kita ki ba uta Jonathan ula ya thu ya te uni David ula lat no kan na kanika ti jong uta em sol nakata ka jing sha penyap nakati jong ni em sol bat da ka jing ya rap bat ka jing ya da jong uni uparlok ba ya jong uta dei Jonathan te hakani ka jing thu
khana ngi iba ngi rup kum ken kum ki hep khana ngi dei ban job yaki nong shuon dakaba ngin nget bat shania ha U Blei yaki ki barwa haki jing duai jongi malaka sngi te tang ini hi kendiat I jingkeren balingkot namar ngamdanang than hi bangan ya tu khana te nganget pin pedang ini jingkeren balingkot jonga te nak kabenta ka buram U Blei. Amen. Tengilai yok sngoi tu khana sepanjang no. Sepang David bu Jonathan dei ngit skem pila sngewbha am. Ini balong ki khana no di ban ya bisni ne. Ini ban ya bisni ne ngim de ban ya bisni. Ngim de am ya bisni ngim de ban ya iwe. Bat kumjuru kumbalai tu khana di Nongkren ba. David bu Jonathan ki dong si perlok ye si perlok phi phi dan am si perlok be phi ye ba. Pidan am. Te ba pidan ladai tai perlok jong phi ipang lane kumnu ladu sebut lai ngialak kai lang hiur piju Arab na piju Arab na. Piju Arab na mi I perlok la jong. Sebut tu dai alak kai lang tu dai hiur piju Arab na piju Arab na. Mi asngau. Piju Arab lah. Di ban Arab kan asngau. Kumbai Nongkren I tu kubur bangit banyak menginya bat ngunya kalau banyarap habai I dan hapdeng jingpang jitam hono nobi dan ngidi banyarap iwe kan. Tene kapur ngak aku Blei pi Miss Telly Rynjah ya katu kubur bila sam hapdeng jongi nget skam bakan chongsa apa gidono bat kijumut kijumpat jongi kum ki hap kena ngilak ban pendan kam ya ka mala kasngi ha kijing ke jongi. De ngamlak sampai penpau kerja sengok anak kapur namta kinong simentai iwe piwe hari organize kinong polis dang kinong duai Nongkren pak kumjuru namta ki para samla kit khot Jingiaseng Khynnah ke biju yarap man la kasonde ka haibdei baka video recording namta man penbet penbiang namta Jingiaseng Khynnah kumjuru namta ki registration ki bala juwan nang setiap ban lum kerteng namta jongi ki khun hap Khynnah Syab ngin ban sedang kene jing syakri jongi. Tengah aku Blei pi we. Tene por pan ngin poi no sepoi pat ke benta. Penyok ban penwai no jing syakri jongi U Blei. Nse kendu pat tegawe te kata yo. Tingin cementa lang ke jing ruai ke basau punyo. Ke jing ruai ke basau punyo. Ngakwa ban long usipai hapok kalamale ngan kok ngok siem yu jusu U Trai ubah kle. Ngan sim ke jingking atiar balak benda yang bangan yok long si arta usipai babha jing ruai kas basau punyo lambak karas tehdin baladap an ruai ni ruai ngakarpat teman besan jongi teman besan Dr. Ulum Mawroh sngewbha ban ai jing duai lengkat bat kumjuk jing kyrkhu penwai. Ngan ko ngus im yu Jisu
jing pen in trai bab ha tu shong ban na kan bar ham ka thoma on the wai ha kari jing shai ngan chong halaka ta kat baka nang jer kat ma tulong ka cakari ai bor yang ban yai ne ban yang ruk lam daki di on da kut ka jing len ka jing em ru lawai ngan yo song than shi jiu nam hari ka jing suk jai trai bab ha tu shong ban na kan bar ham ka thoma on the wai ha kari jing shai ngan chong halaka ta Tanya. Go kpa Jingiaseng beneng. Nyai ngui me go kenrat nama de kapor ke bakhu ke bakentang. Ke bangela ban ye sham ko trai ha ke yeng ke bakentang jong me kom ki kon hap ke barit kom ke Jingiaseng Khynnah. Ban ye sang lang a blei ha ke teng ke be im bat ke badan bor ke jome. Nyai ngui me go kenrat nama haus nama ri no ngem la ban pelong ye Jingiaseng Khynnah. Handrai ha kapor bat kaya ke jome trai ngi don menta ke yeng ke jome. Ban syakri ban mane ban yaro ban ruai pendon borom ya kerteng ke im bat ke jome khu ke jome. Bat kham tam ngiyo ne kapor ko trai ban cha skor ye tin ke im ke jome. Ke bapen kan ma wingi ko trai ke ji chi perlok u David u Nathan ko Jonathan ablei. Trai bhai snei ko kenrat mamangi ru ko trai kum ki kon hap ki barit in yo ye ne ke mensim ke jingi ke jingi buram ke jingi yarap keliangi wei ko trai si perlok kham tam ngilong ko trai si para hau kres u trai u khun be ye jome kyrkhu ko trai ke ne ke khu bor ngi yo sngeu lam ke por kan yo ke jaka ki donut ke mensim ke jingi ablei yin mi nang ne ne ke ying ke jome ko trai ba rangkat ba ke nik sembo perkhat ke tin jome ko trai nginang ban bud ban le kat kumbala tho aga kyrkhu ko trai la ka jong ke syakri ko trai isnei ko kenrat nang la ban ai ya ke banta ke jing syakri ya ke teng ke im jome hang no bai don ko trai ba long ka tiar ke ba ko dor ko trai ban pen bana ya ke khubor ke tin jome ya la mingi ko kenrat ko Jingiaseng Khynnah hi barok ka wei nadu kinong ya lam a ko trai sherman ki wei pat kinong kit kam barok ban mangi barok we don ke por ba ki wei pat ki perhap khana bam don ban hi bahang no bagi don ko trai ken mau melong blei bedap ke jing snei ki ru snei ko trai ban pelai ngi lam ko por ru trai ba har ki jing snei jome nabe ke ne ki pam ki tem ngi teng ji sunong prem be hi batu da aru jai e ke badap biang dap ke hayu trai nong tem just kres jing ba ke bamayan ke ba phla ke jong bleu pa ban bam jukut lemrus la bathiang ke jam chai bor man sim ba khu kini ke jingir khu la wei blei ke chong sa bangi kom ki hap ke baret ang chong sar bat ki wei pat ki perhap khana jing badan hi ngi sam jong ki bat ki bangai sau dong ke perthai badam bat chakriyo blei mentas arta babam jukut ru amen.